ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule da I me bariling Khasi kimat bakong san jong ka khubor. Kyntait ke Sorkar Meghalaya ya ka Performance Grading Index PGI balapani da ka tnad pule puthi jong ka Sorkar pdeng ka pynpaw ya ka jylla Meghalaya shaka kyrdan kaba trai. On suppletion Myntri Rangbah do ka Narendra Modi ya ka lynti ka thymmai ka pyniasoh bat ka Aizawl ha Mizoram. Dang bteng ke jingïakynad hapdeng ke Iran bat Israel ha ka baroh tylli ki dang ïather misail kawei ya kawei. Bat nang keo ke jimpang COVID Kyntait ha Manipur ha ka lai pulai ngut ki dang yo thymmai ya ka. Ki khubor ki banya. Ka Sorkar Meghalaya kala Kyntait ya ka kaipot halor ka Performance Grading Index PGI ka badang shen ka pynpaw ya ka Meghalaya shaka kyrdan ka trai halor ka pule ka puthi hausnam arhajar arpulai arhajar arpusaw. Habakren jekilat pathai khubor Myntri ka tnad pule puthi urakam sangma ulaong ba kani ka jyalong namar ka jingbang tre shitong jong ki Sorkar jylla balalet haki laipo bat southhosnem ha ka bakim shimla kintil ya ka tnad ka pule puthi ulaong ru bakim shimla pinbharu ya ki building school usang ma ulaong ba kani ka Sorkar Meghalaya ka baminta kala pinbha ya palat 8,000 samspa tylli ki school. Myntri tnad ka pule puthi urakam sangma ula pentip nekasngi ba ka Sorkar Meghalaya kan sapelaj ya ka scholarship na ka benta ki khanna pule schedule tribe katkum ka jingïakynad ka na ka tnad jong ka Sorkar pdeng ula yathu ru balat na ka ni ka scholarship jong ka Sorkar pdeng on sapelaj shen ru ya ka CM scholarship. Myntri Rangbah do kari Narendra Modi unsa plie ya ka lynti ka thymmai ka pyniasoh bat ka nangba jong ka Mizoram ka Aizawl ka salong ka nangba ka basaw ha ka than cha lamni ni ka badon jing pyniasoh lingba ki lynti uhe officer jong ka Sorkar Mizoram ulaong balayo jingtip ba umudi unsa plie ya ka Bairabi Sairang New Railway Project ka basan phuwei point laipupra kilometer haubanai naitum. Ulaong ru ba u Commissioner of Railway Safety CRS Northeast Frontier Circle Sumit Singhal ula Aizawl ya ka Northeast Frontier Railway NFR ban penyat ya ki rel kit bring bat rel kit mar hakani ka lynti rel. Ka BJP Meghalaya kala a jingiro ya ka Sorkar Meghalaya ya ka jylla jongka ban penkriya no ya ki nong de madan. Lashim ya kani karai ban pinkriya ya ki nongde madan na Kyntait shakamana ka bashalordu jongka muda parking lot kum umaumer ubakraw jongka Sorkar Meghalaya. Kani ka jing pinkriya kan pinsuk ya ki nongyeng bat ya ka jingya ki kali bat ka jakat mai jong ki nongde madan kan pinsuk shibun ya ki. Ka BJP Meghalaya kala kenturu ya ka Sorkar ban shim kum kani ka senjam halat mukra na ka benta ka jingsuk ka yat ka yeng bat ka jinglong shingangi jong ki surok. Ka Bharatiya Janata Party BJP Southwest Garhwals District hine ka sngi kala play ya ka office thymmai jongka bat kala penlong ya ka district level exhibition ha ampati ban rakhe ya ka jingdap khatwei snem jongka seva sushasan or garib kalyan hapo ka jingalam jong Myntri Rangbah do kari Narendra Modi. State BJP President Ritman G Mungen ulalong ukongsan ha kaning sngi hagani ke exhibition lapen ya ki scheme penroi ba pher jong ka Sorkar pdeng ki scheme ki ba ajingerap ya ki ba duk pakerdo pat ki wei de hagani ka program lakna ru ya ka lingkhu sngiap jong u Dr. Shyama Prasad Mukherjee u Nomseng jong ka Bharatiya Jana Sangh. Ka jingïakynad hapdeng ka Iran bat Israel ka dang yai bteng ha ka bakini ki tylli ki ri ki dang ïather misail kawei ya kawei pat unang elam ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ulakut jimut pan dang yai penshitong ya ka ri Israel ulakren ha ka sin ka baningkong hadin baka ri Amerika kalayas nokti ha ka jingile persya ya ka Iran. Kani ka khubor ka wanjipi na ka Akashwani Shillong.
Kajingpang COVID kat kendai kala nangkiu ha ka jylla Manipur ha ka ba lai phulai ngut ki briu ka ba kentup ya ki kenthei kila yo ya uni ukhyang jingpang kat kum katanat ka kwat ka khia la pha tes shispa iwei tli ki nonguna ningisgi ha ka ba lai phulai tli ki la pau positive na lai tli ki district kata na Imphal West arphul nyau tli na Imphal East lai tli bat na Thobal lai tli layat ho banaki shispa saupusan ngut ki badan ya kani ke jingpang shispa laingut ki dei na Imphal West district arpun daingut na Imphal East hinrimut na Thauban hinrimut na Bishnupur armut na Thengnaupan bat iwei na Kakching district kajing tokit halor ka jingsha penyap uraja Raghuvanshi kalanang ya chaplang ha kaba ha uwei pat umamer ubakraw ka Meghalaya Police Special Investigation Team SIT kana yo saya ki lingkhot lingkhai jong ka pla ba yong bala depthang hadin bala kem saya armut ki briu na Madhya Pradesh yagane ka pla ka badai jong ka sonam Raghuvanshi ka badan binta ha ka jing penyap yalaw lok ha ka arphulai trik Ujamang lalap daka SIT ha MR3 Hari Krishna Vihar ha Indore. Yakani ka plala I daka sonam ha kawei ka yin ha Hira Bag Colony ha Indore ha kaba kalari hadin ka jingpenyap ya uraja. Ka Sorkar Meghalaya kala Kyntait ya ka kaipot halor ka Performance Grading Index PGI ka ba dangshumi shen ka bala pynpaw ya ka Meghalaya siya ka kyrdan ka ba trai halor ka pule ka puthi hausnem arajar arpulai arpusaw. Habakren siya kilat patay kubor Myntri katanat pule puthi urakam sanga ulaong bakani kala jalong na marka jingbom tre sitong jong ki Sorkar jylla ki balalet ki lai po wat saufusnan ha ba kim shim la kantiu ya katanat ka pule puthi uloong ru ba kim shim la pynbha ya ki building jong ki school usang ma uloong ba kani ka Sorkar Meghalaya ka baminta kala pynbha ya palat arajar sanspa tali ki school Myntri katanat ka pule puthi rakam sangma ula pintip nekasni baka Sorkar Meghalaya kan sepelat ya ka scholarship na kabenta ki khna pule schedule tribe katkum ka jingyo tingka na katanat jong ka Sorkar pdeng ulayat horu balat na kani scholarship jong ka Sorkar pdeng on sa pelat ru shen ya ka CM scholarship Myntri Rangbah duk kari Narendra Modi unsa plie ya ka lynti rel ka thymmai ka ban pyniasoh bat ka nongba jong ka Mizoram ka Aizawl ka ban salong ka nongba ka basaw ha ka than chate lamingi ka ban don ka jing pyniasoh lingba ki lynti rel uhi officer jong ka Sorkar Mizoram laong balayo jingtip ba u Narendra Modi unsa plie ya ka Bairabi Sairang New Railway Project ka basan phuwei point laipu pra kilometer ha ubanai naitung Ulaong Rukbao Commissioner of Railway Safety CRS Northeast Frontier Circle Usumid Singal ula Aibor ya ka Northeast Frontier Railway NFR man penyat ya ki rel kit briu mad rel kit mar hagani ka lynti rel Shuaban ngimpun ko ka kubor tu yang sangat biang ya ki mat ki bakongsan Kyntait ka Sorkar Meghalaya ya ka Performance Grading Index PGI balapan mi da ka tanat pule puthi jong ka Sorkar pdeng ka balapan paw ya ka jylla Meghalaya syaka kyrdan ka trai on suppletion Myntri Rangbah duk kari Narendra Modi ya ka lynti rel ka thymmai ka pyniasoh bat ka Aizawl ha Mizoram dang bteng ka jingïakynad hapdeng ka Iran bat Israel ha ka baroh artli ki ri ki dang ïather missile kawei pat Bat nangkiu ka jingpang COVID kat kendai ha Manipur ha ka balai pulai ngut kidang yo thymmai yaka. Kaptu ka kubor lakut kulawan jipi na ka Akashwani Shillong sa shipang pon minis no bat ki wei ki programs ki barang bot kadi ka Akashwani Shillong. A very good evening, listeners.